kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kublai pi ki parlok parajor baro sasisin ngapriang sobhai pi syagani ke program ki saw ayam ki por balawan ra do nong san Hima. Ti parlok kumba pila jui na ka por ngi wan ra sapi ya ki kubor ki bakerpang ni ki jing yakren ki bakam kong san ha ka bangyo ban sngo ya ki jing mud na ki reu shampang jongi ban mentak ka kenti padeng in yo ban yakren bat iwe ni isamla bat ita ide isamla ibala yo ya ka khusnam ka ba nila ban ong le si ka khusnam ka ba khrau ha po kari ha ka ba ini samla ide ya bala tip kerteng kum irisa iba lalu but ilayo ya ka khusnam kum ka all prime minister rally Khusnam arajar arpulai tiene ka benta ki jingtip ki ba khambnya pa dengin yo ban tip shu na isamla risa iba te ni ka por perlok kum nga joong klem de ban slam tangin sedang no ban sngap ya ka jingya kren jongi ban isamla risa iba. Te hakani ko por samla risam ni priang subhai pi shakani ko program jongi ki saw ayam ki por te nga kwa ba phinyo thu hakani ko por nangkong matai khendiat shapang jong pi but kumno pi sedang ya kani ka jingrung shapo ka NCC hakabanangkong ngamla klam dapan pau ka jinsu e obli try kendra demo u bala la yalam nanti nga bangan poi hadu kani ka klimat ka pamenta ngade irisai balalu nakashnong diwan but ngasa hangni ha shilong ha maulai yering hap but ngapule hangni ha sinat college but nga jonya ke NCC house name arhajar apo lungba ke jingarab jong iwe sinyo jongai by mut lang kamde kani ka jingdon benta jong pi hapo kani ka NCC mo hatu don ba penbor ye pi ban rung ni ba phi don hi kita kamon ni don ban penbor yang ban rung ha kani ka NCC kadi ka bangala athrang hina du badang rit ngai I ha television ka Republic Day so ngadon interest then hadin ka tupat ngayo ka notice na college baka don ka vacancy hadu lai po ye ki SW nga decide ka mindset jonga bangan ko nga kwa ban try te ngalai enroll bed to snam 2020 Judgment! Seman God! Akan iksan clear! Drop! Judgment! ti thu ingi khendiat shapang ka jingya lenti jong pi mo hak bai de bat kani ka NCC kirinsan ki ba pi pila juwan ya shimbenta lani pila represent ya ka jilla ni ya ka thanj telam ingi kajing ya lenti jonga kanika RDC kamde ka besok ngamat shibun kijing porbang ki I training hapo college ru ngamat shibun kijing nang tahabang alit compete bat kiwe ki college ru ngasham shibun kijing deleng ba kajing yarab jong isinya anikit bangala asya select hapo jong ka RD perform ka shillong group tena shillong group pat ngilit compete sa Jorhat te Jorhat ru kamde ka besok yanga nama kidan shibun ngut ki kadet kiban one competition. So it's very difficult for me. But hang teru de lang ba ka jingarab jong ki DI, KPI, ki I train yanga bangan lebha. tabatay ngi khendiat shapang gani ka khusnam ka ba piyo mo namar nga thara ki parok jong ki kwa ban tip ka jimut jong gani ka khusnam ti khendiat na do ba pisdang ban ya lenti ha ka ba finmi na po ka jalla pi poistish po ni Delhi ti hadu ba piyo gani ka khusnam kade kai ka gani ka khusnam ka ba piyo ho ingla tip ba kade ka all prime ministers rally jong ni snem ba menta ringi kwa pa de ban tip kham shine pi halor ka Kani ka parade kade ka bangi present bet akma jong prime minister but la conduct ka every 26 of January kadi ka Republic Day but then kabangale ngapat kadi ka 28 jong
PM rally. Hadi jong ke Republic Day Hadin kamu. jong ka Republic Day. Ti hatu pila Mutdur ba pinyo ya kani ka Khusnam namar ba ngatharai ngampa juyo sngo yo let's see tamba ka jing shisha hi pedekat kum ka jing tip jonga ngampa juyo sngo ba kindon napo kani ka thai stela ming ijungi ni la ban ong ba wat napo kani ka jela jungi ka yo ya kani ka Khusnam kum ka best commander ha kani ka all prime minister rally ti hatu pi la Mutdur ni am ya kani ba pinyo ya kani ka Khusnam Ngam da Mutdur bangan yo ya kani ka Khusnam. Nama first po bangilit ngalek competition shwaya ka God of Honor. Tengah syat select ka God of Honor. And then after that ka height jonga ka kham lengkot tikila choose yang aban long piloting. Tena piloting part because I really want to try for commander tengah ngaya keren but sisi sir. Kites ka command jonga tikis ngau baka command jonga ka biang. Tikibu yang ha ka reserve at first. But then hadin ka tu ngayo ban command ya u CM jong ka Delhi. Kisham baka command jonga kalong best. Te after that ngalek competition but KSD kibdi kishnrang. Te ngayo ban command sangut iwi de CM of Delhi nangta hadin pat wan u chief jong ka Air Force, hadin kata wan u chief jong Army CDS, Raksha Mentri but last day Prime Minister of India. Ti hatu pila don kata ka jing angnot ba pinyo shushu ya ki Khusnam ki ba kham shalor Ngatrang bajo ya kita. ki ba kom ki ai di kita ki Khusnam ki ba PP thrang Benlong namaha kani ka jelajongi pat kimpat kidang dunaha benlong officer. Te ngakwa benlong i officer. Raslat! Slamet! Sat! Sat! hadin ba pila ya shimbenta lani hadin ba pila rung ita idkhot jong ka NCC mo hatu kani kam kata apat ya ka puli puthi jong phi ha ki la ban ong ha ka system lani ha ki system ki port bala lai Kakta bha but then ni haban manage ya ka timing jungi. Anu so kitibba ka nama shwa bangin letro ngila ai information shwa ya KPI jungi. Te ki ai yang iban wan tho ya ka exam. nakalyang jong ki kmi ki pa ni ki nong hikai hatu pisngo kumno ka jing kershan jong ki phiyo bha ya ka jing kershan ni kumno Ngayo bha ka jingkershan khamtam nai pabat ime. Porbanga during my journey also they support me a lot. Te porbanga don sha Delhi ro ngapang te nga lose hope te yala jong. But then lung ba ka jing support jong ki ngayo man simbiang ngaong ba I should never give up. I have to try my best. And also delung ba ka jing duai ka jong ki bangala ban poi adu ka ni ka klimat banga danta. toba agni ko por ngakwa ban kali phi ba hatu phila Mutdur ba ikhon jong phi in yo ya kani ka Khusnam ka ba ngala ban ong ka Khusnam ka ba he namar ba kum kani ka jat Khusnam pa judon ro ba yo hapo ka jala jongi ne wat hapo ka than stela mi ngiru te phi kum ukpa ka e ka jing sngo ka ba phi sngo na kam ta kani ka jing job ka jong ikhon jong phi ngakwa ban pau hang ne man ta ka long ba halor ka ta ka phang ka ba pikli ka long ba ngam su nang shu ban jubab ka long ka e jing kemen ka ba kraw ya ga yeng ka sam ya ka shnong ka thau ya ka district Ribhoi ya ka state Meghalaya baro ka wei but ya ka not east hi kham tam ru ya ka ni ka Synod College hang ne but ka NCC unit second unit Shillong but ya ka ni ka directorate ka bodon hang ne ru na kaliang jingau kupa ngam skeu don kinu ki kenten ban jubam halor kata ka jingkli jumpi ka banang kong e ngasngeu pakadei yanga pangan ai ka ngu ka yoro ku burom yublei namar kum ubriu hi ngam pho sniu ba ka kum ka ne kanwan ban jalong ha ka yeng ka sam ka jingi but ngam pho sniu hi ba ka khun ka jinga kan la ban poi sedu kata ka thong namar kum ban ong ha shwa ba kan rung sha ka ne ka jingpule ha ka NCC ha ka por ba kadang don ha karta ka badang rit ka singu tenat ba ban ruai long ngapan pau ru ka ji sungu ha na kaliang jong nga kum ukpa rangkat lembat ka ying ka sam ya kinong hikai jong kalapong shai English Secondary School nang tenis nong diwan ka jaka ka bolong hasyakan dong ba ki bala ai ka jing hikai ki bala persang ban pensluri i kumdo menang penhe pensan ye i
bat ngapen pau de ke jing sungu ya ke ne ka college hang ne ka ba menta ka bangidon namar kum ben ong hi langba ke jing ya kersan lang jong ki babun balang ke jing ya kit bok ki riang nadu ki hinmen ki para ki chung i ka kemi kham tam ka bala khai i ka bala penyo i ka ne ka long niang ban poi syadu ka ne ka buram na kali yang jengau pa ngam la syuk banjir kita ki e baro ten rei kum ben ong bolong ba ibe pliru i tre stam hi haba i yaj lang ba ki lenti ki bedap tang da ki jing e denga ngasngeu yole de ba ka ne ka di ka khlimat ha ka ba kum ben ong kum pa ka ban nom lip na ki jing kan mau junga tat hadu bagi kamat jeng ken khabrib na ka parthei kalong ka buram ya ka yeng ka sam ya ka dong ka thany ya ka ribat ka jaj ben riu ka junge Jenderal Selamat! Sat! Parade! Banjab! Sat! Teh ka jing ya lenti jong pi kum ba phila om ne pi kendu shibon ki jing e ma ti hapding ki te ki jing kendu jong pi ki jing e pi judon ka to ka khlimat ne ka por ka ba pi sngo ba pi pin e no pim kwa shor ban continue ban peteng namar ba phila man shibon ki jing e hatu pi chai don kum kata ka jing mut ne ki jing sngo ba pin e no steng Hoat ka don kum kata. Hendre nga perkhat da perkhat bakila support la aiman sim yang haduk la aiman sim bha yang ana du na ying tengok ong ngam dire ban give up. I should try my best dangam la aru nga debit ban le. nga kwa ban ong pat ya pi hang ni ba nga ngai bat nga tip ru ba na lor jong pi ki don pe ki wai ki khana ki ba nga tharai la da ki pe ya ka video bat ru la da ki snap ya ka jing kren jong pi kin yo man sem bat ba ki kwa ban le ya ka jo ka kam ka ba pi la le bat pi la ya lenti ti ka jing ai man sem bat ki kin tien kin tu kan pham nga la ban ong ba pi kwa ban pasat sha ki nong pe ya ka video bat kham tam ki khana asamla ba kim dei ban tang hashi teng ya kano ka kam ka bakile bala da ki kwa ban long kum ba philong ma phi mentaru ka kata ka kentin ka ba phi don ban ai men sem menta jungki Ka message ka banga kwa ban ai ye ki para lok samla ni ki para ki batchmate junga. Ako ba we should not give up. We should always try our best. Ngimdei ban steng lenti. Langi mat shibun ki jing e hendring de ban shanya askem ya la jong. But yai duai how try. to perlok kita fila ya sngo mentan ki jinya kren ki belingkot ha pedeng jongi bat i samla risa iba tinga ngai scam piru pinyo i shibon ki jing mentoy bat wala da kilong ki jing batai ki ba ila batai khendiat ha pedeng jongi ha kene ko poru hendrai ngai scam ba ki perlok samla ki ba kwa apa de ban long kumba ilong i samla risa kan long shisha kata kanuksa ya piru ban bot ya ki den jat jong i kenapa kan long ka buram ya ka jela bat ka jat ban rehi jong i baro ka wei ti sa sen par long ya khblei pi baro nang ta ka por ba ko do jong pi ba phila plat khnang ban pe ka video ha ka ni ka por sa sen khblei chibon